Paralog ngapriang subhaya pi baro syakane ka channel jonga badru khublei sibon khublei si hacar ngo ya ka cingkarsan jokpi ya kane ka channel walada phim itho yanga bad ngaru ngam itho epi hanre ngan yai tre sitom siso lengba ka cingkarsan ka jongpi khnang ban wanra bon chat ki story badon chingmut ha kane ka channel te manta ale nginya pej bat nginya sngap no ya kane ka story syapang utom u cherry bat ka lok chong utom bat naka e ka tau utom ula be ben no yala ka lok la chong bat la chia ayu pat ya u hadien paralok walada ka dei tangka story ka balong kodro bat kumcu ru ka dei tangda kidur kartun ru hanre ka dei pat ka story ka ba ai ching sneng bat ka ba kitching mut bha haddo kata kata ha ka ba kala chuan chia bha ha ka ching imbreu ka chongi paralok kumba philati bhi ba utom bat ucheri ki yelong siperlok bha bat hangne la yu i ba ucheri bat kane ka lok chung utom kila yawan yeu ha kane ka wei ka dukan ka bahe nakabanta ban thet ya ki chingdon kam hayeng hasem kane ka lok chung utom ha kane ka por maka ka dang armet bat ka bala bon banai bharu te utom pat yalade ula syong no halayeng bat ula pha sanran pat ha ucheri yaka kane ka lok chung utom kadai ka ba burom lok bha bat nagane ka dukan kala theru yaki dokha nagamata utom namar ka ongba utom ucu ej bat ucu snautenat bha ban bam dokha bat haren kata kila yawan phai no sla yeng la chong da ka chingkemen bat ucheri ba kila yo yak ei ka ba kila kwa te ka ba sungsi ka longba anda kila yawan poi halayeng ka lok chung utom rengkat lang ucheri kila yo i ba utom ula yakaduk ej bat ka we pat ka kentei ha kane ka por kumta ka lok chung utom kala kendit thret kumbayo trong sen bat kala kaliru yo uba kadai ka ei kane ka kentei bat balai kala don hangne hanre nakaleng utom pat ai cubab ya kata ka cingkeli ka chongka ula subek kan san pan yaka marmar na kata ka yeng bat sha shu yaka te ucheri ubala sakhi lang kumta mau la ongru ya utom ba tom kane ka cingle chungphi kamde ka babha hanre utom pat phai ktien ai ru em ya u kumta ka lok chung utom kala sumi aurem no nang ta na yeng da ka cingkhia ka danut ka chongka bat kam sneu nang lei e shu yalade na lor ba armet bat kala su yam sungsi marwei te haden bala be no ya kato ka lok man kong chung u utom bat kata ka lok bathmai ka chung u kila ya kemen bha bat kila ya le shopping ru bat ka utom ula ong ru ya ka ba pan kat ka ba phil akwa ngan pen thet be nakamanta chung phi bat makaru kala ya ro bha ya u paralok yo phi sngo tho bakala ba kane ka dei ka lok bathmai chung utom ula be no ya kato ka lok man kong chung u dei nakataw baka armen bat snau tenat so ban ya syong lang bat ka kumta ula klim no da ka we pat ka kentei khnang ban kham enjoy ka ching im ka chung u hanre u khlem don ching isnei pat ya la ka lok man kong chung u ha ka ching ermet ka chong ka para lo ka ching kemen la ne ka ching enjoy chung utom bat kata ka lok bathmai ka chung u ka de tang khandiat singi namar ba ha ka we ka men kat ba utom ula yap thia bha chalang khlem ti breu shu hanre kata ka lok bathmai chung upat kampat thia maka kala khesor nang ta na ching thia baya thia lang bat utom bat markum tahi la mi ka ching sawa bat la pankandit ru ya ucheri ubala thia hachan hangta bat haba ula lej pej ula yo i pen ban ba ka lok bathmai chung utom kala tolut ya ki pisa chung utom baro ka ba ula bo hapo ka we ka snduk nar ya ka ba ula cu pelang bha baro siketu bat markom tahi ucheri ula sendur ya kata ka cingle chongka baro te habal asai ka beneng utom ula khethia bat haba ula khethia ula sempan ban ba kalok bathmai chung u kamdon su hapo cingthia kumta da ka cingbom tip ai mo ula le juwat yaka bat haba ula le juwat kumta ula sempan ban ba ka senduk babu pisa ka chung u kala thli kamdon su watang khandiat ru ki pisa kumta utom ula yam rong ba bat tip shu manu bla to lut yaki pisa chung u te ha kata ka por ucheri ula wan mi hangta namar ba ula yo sneu ya ka ching yam chung utom
ceri ula peniru ia kicing sisa borok lengba kita kidur kiba ula yokson ha kapor bala rong tolut kalok batmai jong utom ya kipisa jong uhi te lata md na kata kacing sakhi jong kita kidur kiba ceri ula yokson kacing kenok tu la dei baik ya ceri kumta haba utom ula yoi ya kita kidur bala rong tolut kalok batmai jong ya kita kipisa jong mau ula keo bitar bhalep bat ulong ruba yai wat bejaka bat nom map su yaka dale leiro hanre kata kacing wat cungu ya kata kalok nong tu cungu kam si so ai ruem namar ba chisen bala satu la satu nom yo su namar ba kala lek phet sa cengai ba te haba kumta utom haden ba ula yo mat ya kita kicing baro mau ulah sang man phai dian no biang sha kata ka lok man kong chung da ka ba ulah lech pan map no biang yaka bat ban tre no biang ru ya hanre kata ka lok man kong chung pat maka kam sem map sho yu namar ba kala senguk thang parat ba kat ha ka por ba kadang armet ru pan ban udang ben yaka ha ka chaka bu un pen kemen yaka ru kumta lengba kata ka ching simrai ka chongka ba kam tre sho lane kam map sho yu utom ula suyam rang ba merwe bat sngau nang sho yala de kumno ban le bat ula sngau ba beru yala kicing le la chong baro kumta lang ba kicing enjoy ki ba tang khandiat por kan wan ra ru ya kicing susi bat kicing ba be lenter ki por paralog ngangai scam philayo ching motoi bat philayo ching mut bha na ka ne ka ching yothu khana chonga wat ara ka de tang ka ching yothu khana ka balang kot ru kumta share like ya kane ka video ba subscribe ru ya kane ka channel chonga nagamata ki video ki banwan khublei sibon